Urlong kajung wanu Messi hanong ba Hyderabad hapo ka jela telingna u Messi ulawan ha Hyderabad haden kajing kundram hanong ba Kolkata hapo ka jela ka West Bengal kajung wanu Messi Harjiv Khandi International Cricket Stadium kum sebentar ke bakikot dagot India Tour 2025 bat kelem dadon kajung mi kajung buklumar kum balajia hanong ba Kolkata ha Hyderabad u Messi ulopoi dak ba perking ba kajung para bat kabor jongkaan hakaba Messi ulala banhiar syamran lembat u Suarez u Dipol kalemdron kano kajung pun kelumar ne kendram kumbalajiah kanong ba Kolkata kumta ka Hyderabad la bansaki ia kajung start ki paiba nakamata bansaki shisha yau klorile kai kabertai u Lionel Messi ka jing start ki paiba bat kajung buram ki paiba yau Messi ha nong ba Hyderabad hakaba wat chief minister ka Telangana Rewan Reddy ulala banyele kai footballang badu Messi da ka basuk jai kelem don kano ka huru-hura ne ka jing kendram hapo ka madan hak jing don ki pehjar ngut ki fans u Messi Henry la banong ka jingjia ha Hyderabad bat ka jingjia ha Kolkata hakaba ka Hyderabad kala jing sneng shisha ya ka Kolkata hakaba ka Hyderabad kala peni shisha ya ka nuksa babha ya ka jing don burom ka jongka nakamta ban saki sya ka bertai bakari India ka balong kari ka be ishisha ya ka football bar hakaba ka pediang ya kiri upau ka bertai haka rukom ka ba jajai bar ka basungkun bat nang takadaw ki we pat ki jela jongkari India kidai ban bot ka nuksa ka babha ka nong ba Hyderabad om kum ka Kolkata